Ngipedang subhai pi baro shakane ka channel. Menta ka singi wan ra shapi ya ka film ka ba iting mat pen pu nyang kayat ka bakar thankful. Tes ya pet enjoy ba mo. Ka film ka sedang nakilai ngot kisam la ki badang kieu yo wei ulum ba he. Kini ki dei ka Becky Grace Caroline Curry. Ulok jangkau dan Mason Gooding pat ka palok jangkau ka Hunter Virginia Gardner. Kat badang kieu ka Becky ka hap kan ti na shilyang sha udan ubak kem ya ka. Henry kat ba udan kieu ula kendet ya ka lambet ke bahir na ka krem pa ula kumpulat ya ka jat chung u. Udan ula shune ha utalai ber ya le ban kieu biang Henry pause ya u hap ban bansha ka jingyap. Kumbashis nama den ka Becky kala long kanong di pat kampat la klet ya ka jingyap udan. Kala pencingai ru ila den aku pa jangkau James Jeffrey Morgan na do busning ya ka bakam de ban chusungo sisa ya udan na marladakan jalong bo onde ma u ka chaka jangka unung long kumbalong makai u. Aden ka Becky kalit pai no shi yeng bat pen kre ila de ban suicide da ka badi dawai. Ndai ata ka por ka leo ka kol na ka Hunter bakala poi ha jingkang yeng jangka. Ka Hunter kala ai min sim bat kala terwaru bakinet kiu ya weu tawo ba jong arajar put. Henry ka Becky kala ting na markam julit kiu lum shoot na do bayap udan. Te ka Hunter kala samet bat chiting met ka Becky kala pos new ting pa udan na jing tia bat place nam. Onda kala kim step kala ong ka Hunter ba ken mau ikin tin udan ba ong ya ka ba day ban ting ban em bat kum tahi kala ko ngo ban lit cha utawa. Te ka Hunter kala ya lam sha kata ka jaka bajan bat utawa. Kila sange aka wei ka jaka bam bat ka Hunter ka yarap ya ka Becky ban charge phone da ka bapadan kam da kalam. Hadi nang ta kisa amit da kata ka motel shwa bikin lit kiu tawa. Dalam step kila nya sha utawa tang bakim na alet palat na ka gate de kum ta ki hap shuyai da kajan. Halenti kila shem ya ki sim ki badang bam ya ka met uwei umarat bat kum ta kila be ya ki. Anda la poi ka Becky kala jan kalon Henry ka Hunter ka pin ngej bet Becky day ban kiu. Te kila stang ban kiu bat dala poi shi hajar pot kila sange shipor bakin pet ya kata ka view bat ka Hunter kala ong bakila tam ya ka jingjrong Eiffel Tower. Kila kiu shu bat ban poi sha clear ki hap ban kiu sa ars pa put ling ba ka jingking ka bala sarang bat pun ki screw kila laj ru ba ka Hunter ka dang kiu bat le kai ru steng lenti. Kat do kini ki arnut kila poi sha ka bakliar do bat kila dap da ka jingkaman. Ka Hunter kala ring video bat kala penan kam da udrun ban ring ya kata ka jaka. Nang ta ka Hunter kala ong ban chonder da ka basdi na temet utawa bat kala paroi ka Becky ban le kumjo. Dap na ta ka Becky kala shim yudu pay ka met udan ban penhap na jrong bat ka Hunter kala sungu melung. Te anda kila kre ban yer na shapo ka Becky kala hair shwa bat jaring kata ka por kata ka jingking ka lat kinsan bat kande ka pelong ya ka Becky ban penhap ya ka pela badan udrun bat ka shaka satellite badan shapo. Te ka Hunter kala ya le bat tan biang ya ka Becky sejrong. Bat menta kala long ka ba ya ki bikin hair shapo bat ka Becky ru kala yo jengbong haka kajat te ka Hunter kala pensop ya ka. Hadin kata kila yo dorben bat ka flare gun na utawa bat kila ya ap bakin saya pendan kam hadin. Ini ki arngot kila snow bakam mentoy ban halaru Henry kila perkat bakin sadan hi ki baya snow bahap ka jingking. Pambasan kenta rulayat dan bawan yarap yaki. Kumta da kita ki dorben kila yo iya kata ka kali bayang kamat ka gin. Hadin ka Hunter kala pendan kam da ka phone jangka ban send message da ka bate ha utelai bat penher suki shapo. Henry kini ki jing persang baro ki long len ai sudah. Te kumta kila persang ban supen hap no da ka babu aka juti ka Hunter bat pendan kam da ki muja jungki bat da ka sopti ka Hunter knang bakan lat pat tala pen hap. Henry ka neru kam wan ra jing bentoy satya. Te kumta away ubre ulawan yait bat ukso jong usata bat uta ukso lalap ya ka juti bat ka phone balapan. Kini ki kente kila yo i bat ya le ban hala bat kawang ru da ka juti Henry kam bentoy hira. Nang tau ubre ulalet no bat ki parlok te kini ki kente kile ap no adu damit kena man pendan kam da ka flare gun. Marsen sep ka singi kila ya sedang bat kila pendan kam ru da ka torchlight na ka mobile ka Becky kenang ban kem ya ka kamat kita ki breu. Ta ki breu kila yo i Henry kem ya rap pen ban ka ka baki le ka long baki la tu man ya kata ka kali jong ka Hunter. Adien kini ki kente kila terkong bat than.
Barok Shimit ke Becky ke page video ya tho jongka bat udan bat ka yoi ya ka honta hadien bat ka labru ya ka tatu hakajat jongka honta bat tho iwe saulai ka badai ke aka ka ba udan ushat ong ya ka Becky namar ju ka ong I love you back ya ka ndai ushat chu tho lagi tu ki number iwe saulai ki ba mut I love you too hang ye ka honta ka ya thu ya ka jingshi sha ka Becky ba maka bat udan gila don ka jing yadai ka bane ado sau banai bat tang ka tahi iklam yadai shu bat wat la ka ej hok ya udan ru hendai ka tip ba ma upat ukam ej bha ya ka Becky kumta dalaman step ka Becky kala ong baladan arp sau kanta na du bagi penhap e ka phone ka honta bat kumta kila ngej no ba ka phone kala pan hadien ka honta ka ong ba kala baniar sapo ban sim ya ka pla badan ka bat udron kumta da utalai kala her bat kala ban penpoi sha usatelai onda la debdi ka honta kala le do selfie stick ban wo ya kata ka pla bat ya le ru ban kiu byang ila dia sejrong kat ba ka honta kadang kiu kala kum ba kala bat hap ndai kadang ne pan te ka Becky bat ka jingpang ka kti babat yu utalai kala tan ya ka honta sejrong hadien kila tho ha ikot bat pendat ya udrun bat pha ya u sha kata ka mortal Henry ka battery kala lut no te ki hap ban pha byang no ya u shaki te ka Becky kala ken mau ya ka trick ban charge bat kala kiu ila dia sejrong utawar ban plug ya udrun ha u holder te ha ba u plug umpoi ka Becky ka tap ya ka seti ban long ban charge ka Becky ka bat hangta daki kenta adu bagi sim kila wan ban pu ya ka namar ba mangga kajan kadu ka Becky kala la pendap ban charge bat kala pen her Henry hamar ba kata ka drone kan poi kala tingku bat ka truck bat utau dribble ru uklam poi perkhan hadin ka Becky kala sedang shot lot na ka jingter khong bat jing tengan bat kala pan biang ya ka juti na ka honta kenang bakan persang penhap saka phone jong la dia Henry hangning yu I bakata ka honta ba ka Becky ka kran hakitu khenyat kenta ki dei tang ki jing muder bat ka honta ka klam im satya namar ha ka por ba ka kiu kala hap shapo ka satellite bat kala yam ka Becky ka tan tang ya ka pla ba ka muder ba dei ka honta namar kam la ngej ba ka don satang makamar weyang ta te ondala men step ita ki sem kila yu I ya ka Becky ba ka thia bat kila wan pu ya ka kajan ka Becky ka kandet bat ka bat ya ka ta ka sem na rendang bat ka sapen yap nang ta ka sabam pat ya ka hang ne ka Becky ka don satang ka wei ka lar ban em bat ka pha ya ka message au ka pa bat ka pan map ya u namar kala bakla ba ula kulma da benta jongka nang ta ka hair shapo satellite bat ka law ya ka juti ka honta ban pu ka phone bat nang ta ka saprung ya ka shapo ka honta ba kita ki sem kala da bam lupa ya ka met nang ta ka sakhanyat ya ka ta ka met shapo kanang ba ka message kan len hadiang yu I ya ku pa jongka ba ula wan sha utau tawa bat la dap da ki pulit suda hangta ula yo I ba ki ra ya ka met yap ka ba ula mud ba de ka kun jong u hendai ka Becky kala sha ya rap ba la dap bon ra ya ka shapo ka Becky kala mare sha ku pa bat ka jingman kala shlaya padang jongki